Sa shisien pat yn pynkhwai hapoh Urkali. Te khublei phi ki paralok rawan baroh kiba sngewtynnat ban peit ki video notice khwai kane ka channel Narari Entertainment. Te mynta nga wanrah biang sha phi ïa kane ka notice khwai. Ka jingkhwai khabam kaba yn pynïaid da i Bah Thabah Bis Imli bad ki paralok ki jong ki. Ka jaka kan dei hangtei hapoh Mendo lane Urkali, ka pung jong i Kong Quinsina Thongni. Ka dor jaka tiket ka long tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ka tarik kan dei ka 4 tarik bnai ba 10, 2025. Bad ka por ka sdang naduh 9 baje mynstep bad yn pynkut ka por 3 baje janmiet. Bad yn pynkhwai baroh artylli ki pung. Te paralok rawan mynta to ngin ïa peit ïa ki jingai sngewbha lane ïa ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong ha kane ka jingïakop khwai khabam hangne hapoh Urkali un ïoh 1 lak tyngka. Bad na ka nombar ar ruh kumjuh yn ai 1 lak tyngka. Bad na ka nombar lai yn ai 30,000. Bad na ka prize nombar saw yn ai 10,000. Bad na ka nombar kaba san yn ai 5,000 tyngka. Bad ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Bad yn shah ban buh jaka ïa phi da ki ding lane da ki seat ha ka 3 tarik bnai ba 10, 2025 ha ka por 11 baje mynstep. Bad yn ai por 1 kynta ba phin weng noh ïa ki ding lane ïa ki seat ba phi la buh. Bad ym shah ban pynïeng kali harud jong ka surok. Bad dei ban pynïeng ha ki parking ba la pynkhreh lypa na bynta jong phi ki rawan kiba la wan ha katei ka jingïakop khwai khabam hangtei hapoh Urkali. Bad mynta paralok rawan to ngin ïa leit sha ki consolation prize. Na ka consolation ki don haduh ka nombar kaba 40. Bad ka nombar kaba nyngkong ka long 2,000, kaba ar 2,000, kaba lai 2,000, kaba saw 2,000, kaba san 2,000, ter ter haduh ka nombar kaba 40 ka long beit 2,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad mynta to ngin ïa shah shkor ïa kine ki mat kiba donkam. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por ban khwai. Bad nalor ki dohkha rim babun yn theh thymmai biang sa 5 kwintal ha ka 23 tarik mynta u bnai September 2025. Bad kin don ruh ki nongdie wih bad ki nongdie khñiang ha katei ka sngi. Bad lada phi dang kwah shuh shuh ïa ki jingtip kiba kham bniah, lada phim shai ïa kane ka notice khwai, te sngewbha sa call ha kine ki nombar ba la ai harum. Te khublei shibun paralok rawan, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video notice khwai. Te sngewbha paralok rawan sa share lem ïa kane ka video notice khwai sha ki paralok ki jong phi, khnang ba ki paralok ki jong phi ruh kin dup tip ïa kane ka notice khwai. Te khublei shibun paralok rawan, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai.